Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MP na Assam ubodey nakaseng Congress baru bami khmat ya ka Barpeta constituency u Abdul Khalik ula pendamno ya ka Weng ka Jingthoh ha Twitter ha ka ba ula kam bayo klori le kai football na Argentina u Lionel Messi lakha hapo Assam ka jingai khublei na do ka mensim bagi ngosorong ya u Messi ba udon ka jingedei bat ka Assam lani ha ka ktin pareng ula tho congratulations from the core of our hearts. We are proud of you for your Assam connection. Hadien ba uway ubreu la kli ka kata ka jinya day ba Messi bat ka Assam utay MP ula jubab da ka baong baya Messi la kha ha Assam. Henry Hadien katto kat ni utay MP ula Weng no ya kata ka Jingthoh tang ba kaladep ban sapriang keleng.